Nri ngam don ban keren sepang jong ita. Nri koi ke jing keliru ngi kwa ban bo. Kat bawan ki project hapo jong kawa umkha kawa serpi. Don se kita terairi muluk nang ni kibai la ban trei ya kene kakam. La syuan rak baik da kibru kiban abar. Kiba teng ya ka jing shisha. Teng wat ya kisos kiba contribute sya kawa umkha ro kim tatibah. Ngim don ai kumong ya phi bangin keren persya ya no ro. Henrei balai man la usnam. Wanra ki project ban sanction ni spak pros. Ompoi shino next year wanra biang ki project ban sanction si spak pro. Ompoi shino bat kai shu yaj bai kumni. Ni tengi si kwa ban keren da ka pasai. Nomor ki jing tho jing tar bat ki jing shisharu kumong ya phi da ki RTI ni lawat iba biang. Ni kwa ban bu ya kena jing keli ban ni kwa ru ban pha ka bor ka pasai. Sya ko ban department. Balada ya kena jing tre jong kane ka 39 crores riverfront development project jong ko umkra menta kam ipoi shino sange swasisna wat penlong ya kawa umkra pun ke jakasna pisa jakasna tingka jong no ro but ni kabang ikaran ngim sim karan tong fian lada ngin saap sa andru bana lada kani ka project kam ipoi shino ro sange sna nayawan ra project ya menta sipo ngisngu thu ngim keno tang ka sarkar mo ka basna o ka ba ngim ong ba ka sarkar ka ba penjabo kata kata ki bonsai ngi ki pa ba nong so snong te ngi ba penjabo ya kani kawa pade balai ha kata ka jing ha kata ka kertang jong ka jing nang jabo jong ko amkra piawan ra project ban sna pisa man la usna lada umla ngin ye shong ngin ye discuss ngin ye walk out ka plan bat ka proposal ka ba yang Ngimla ban suong baman usnem ngin wan ra project hak kertang jong ko umkra bat suan ra ki bru ki banang no ki pentrei kumno ngingin budin bahaya kan ka 39 terus nganong eti bat la da bakla nganong ba nginlum ya upai ba bat nginlum ya baro kini ki basungu kya halor ka jinglong jingman jong ko umkra badalai leiru nai ya keren project swai mata sipo pensange senon baro kani ka message ni pha ning kong sipo oban are ngila persyang ban budin bahaya kani ka jingtrei jong ko amkra manta haulet na pigi media ro hinsaki ya kata wat nga kali kini ki ba pentrei nga kali ngongkat no teli pio ke gisos ki ba contribute bon ba ka jabo ka wi sipo amkra yong arlai teli ni no foundation ni persyang ban le ka research ngiyo kumba khat prakat kendai teli hi ladangim la iban target ya gini kesos kammentoi ba penya le pen internet tang itu iwa tang si pau arkometas tika de lor jong tak norim ba ni kwa kan pha kam message ke basai ba sange CDC ba ka jurisdiction jong pi hang teiru kadang hendumla ban tat kti mar ki project ki ba kror gini kisnam ki ada pi implement nang tai na kenmau dok buram ngampa benda jar benda nyau yang noi noru ndai tangi umau uban pli mau nongrim ro ti por la jan lo de khola tangi umau kan thok kerteng ajing le ran tingi na kaleng foundation kumangi ong bakawa umkrak dai kawai ka bangi ngin yakon ha ka shalong green and clean ka jongi commission kan dai kawai ka mat ka bangin yakon ting e banang ni bat ka jing maham kalong ba ya baro kamtam gitu ki bawan ban ya pentrei kan ka project nang no la da pimte bahaya ka sedang ka kot ya katenrai bat kai kita jinglong jing manang ni naiwan tare kulma kamdon ka improvement no pipai ka tai ka wa mentah kapisa kala alut ni kadang don ka jingli ka kata la kapisa ka tu ka 39 cross mentah kadang don ni kala alut ne la shai mar senlut ka tu pensim ka bu biang bong ong ngin lawan pen khoi ngin sanction biang da ko ngin pan biang Ministry of Forest Environment and Climate Change la ne na ka center tang gidon ki project ro ba ka center kala sanction 90% tang 10% ro ka state share pimla ban le ye tilong kadi halor jong kini ki baro ka bangi na kalian jong foundation ni ibom long shu te ngindai pantang aila wa kawa umkra pinsusim kabu tang namar ka jing jabo banya sna pisa hawat ci jing sha sa mata hangte nganong e piki bakijit ha ka kertang jong kawa umkra kam le shu ka baka ka message ko ba shay ko urban department
Kalau menta lada ubriu wan selong unte bahaya unte bahaya kawi kandai soson nomor kali ke area ke belum publik please bang tu jing jabo ke besar kai lada uyat kini ke dem senyong nyui kan kini ke ur kaliar ki batoi kini ki kinala ye yang tu ti unlap ya kai kan ke ba ki unla sei ku mi ki tradisional ki bang idon hang ni tep kini ki mau pram ni tep kini ki jan low college ki ba contribute ni tep kini ki wa tang snyang ni tep kini ki wei ki ba contribute naka